Don jingkyrmen ka Portugal ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem namar ka jingdon jong ka ïa ki player kiba tbit ba tbit mynta u snem. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka video ha kane ka channel. Ha kane ka video mynta ka sngi ngin ïa peit ïa ki khana lyngkot shaphang ka Portugal. Bad hato ka Portugal ka don jingkyrmen ne em ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem? Ka Portugal naduh ki phew snem kiba mynshuwa ka long kum kawei ka team kaba khlaiñ bha, hynrei kam shym pat la lah ban jop ïa ka FIFA World Cup wat tang shisien ruh. Hynrei mynta u snem ka Portugal ka don ïa kata ka chance ban rah ïa ka FIFA World Cup namar ka jingdon jong ka ïa ki rangïalehkai kiba tbit ba tbit. Bad mynta ngin ïa peit noh mano kita ki rangïalehkai kiba tbit ba tbit jong ka Portugal. Ha kaba nyngkong ngin ïa peit shuwa ïa u Cristiano Ronaldo. Bad wat la u Cristiano Ronaldo u la tymmen bad u la don 41 snem, hynrei ka jinglah jong u ban ïalehkai bha bad ka klub Al Nassr mynta u snem ka long kaba ma bha ïa ki rangapdien jong kiwei kiwei ki team namar ka jinglah jong u ban thep gol ha ki khyllipmat kiba kim shym poi pyrkhat. Bad u Ronaldo u long kum uwei u rangïalehkai uba paw bha ha ka pyrthei ba baroh ki briew ki tip bha ïa u. Bad hooid mynta u la tymmen bad u la suki ban mareh, hynrei ka jinglah jong u ban thep gol haba ki briew ki pynbuh ïa ka bol hapoh box kan long ka jingma na bynta kiwei ki team ban defend ïa u, bad kan long ruh ka jingkmen na bynta ka Portugal namar ka jinglah jong u ban thep gol haba ka Portugal ka donkam ïa u. Bad kumba ngi ju tip ba kane ka World Cup kan dei ka World Cup kaba khadduh na bynta u Cristiano Ronaldo, bad baroh ki briew ki tip, bad u Ronaldo ruh u tip ba kane ka dei ka World Cup kaba khadduh jong u. Kumta ka jingangnud bad ka jingthrang jong u Ronaldo ban jop ïa kane ka FIFA World Cup ka long kaba shyrkhei bha. Bad kumta ngi lah ban ong ba u Cristiano Ronaldo ha kane ka FIFA World Cup un aiti lut bad met bad mynsiem ban ïalehkai bha ha kane ka FIFA World Cup. Bad kane ka FIFA World Cup mynta u snem ka long kaba pher bha na bynta u Ronaldo, namar u Ronaldo mynta um shym donkam shuh ban ïalehkai tang marwei, hynrei ki la don ki rangïalehkai kiba tbit bha na bynta jong u. Bad lada ngi peit ïa ka kynhun jong ka Portugal, ngi lah ban ong ba shisha ka Portugal ka long kum kawei ka team kaba khlaiñ bha ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad lada ngi peit ha midfield, ka Portugal ka don ïa kita ki rangïalehkai kiba tbit tam ha ka pyrthei ha kane ka por, da kaba ki don ïa u Bruno Fernandes, u rangïalehkai uba paw bha uba ïalehkai na ka klub Manchester United, bad u dang shu jop ïa ka Player of the Season ha ka Premier League. Hynrei ym dei tang ba ki don tang ïa u Bruno, hynrei ki don ruh ïa u João Neves, u Vitinha, kiba dei ki rangïalehkai kiba paw bha jong ka klub PSG, kiba dang shu dep jop ïa ka Champions League mynta ka samoi. Bad ki don ruh ïa u Bernardo Silva uba dei u rangïalehkai uba paw bha jong ka klub Manchester City. Bad lada ngi peit ïa kine ki midfielder jong ka Portugal, ngi lah ban ong ba ka Portugal ka don ïa kita ki midfield kiba tbit tam napdeng kine ki team kiba ïalehkai ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad ha khmat ruh ka Portugal ka don ïa ki rangïalehkai kiba tbit bha kum u Rafael Leao na ka klub AC Milan, u João Felix na ka klub Al Nassr, u Pedro Neto na ka klub Chelsea. Bad wat lada u Ronaldo um lah ban ïalehkai, hynrei ka Portugal ka don ïa u striker uba paw bha u Gonçalo Ramos uba ïalehkai na ka klub PSG, bad u dei ruh u rangïalehkai uba thep hat-trick ha ka World Cup kaba la dep ha ka por ba u Ronaldo u shong kum u substitute. Bad lada ngi peit ïa kine ki rangïalehkai khmat jong ka Portugal, ngi lah ban ong ba ka Portugal ka don ïa kita ki rangïalehkai kiba tbit bha ban ïarap ïa ka Portugal ban rah ïa kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad ha defend ruh ka Portugal ka don ïa ki rangïalehkai kiba tbit bha kum u Ruben Dias, u Nuno Mendes, u João Cancelo, u Diogo Dalot bad kiwei kiwei. Bad u rangap gol ruh u dei u Diogo Costa uba la ïarap ïa ka Portugal ban jop ïa ka Nations League ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Spain, da kaba ka Portugal ka la pynliem ïa ka Spain ha ka penalty shootout. Bad u head coach jong ka Portugal u dei u Roberto Martinez uban lam khmat ïa kane ka team jong ka Portugal. Bad lada ngi peit ïa ki starting 11 jong ka Portugal, ngi lah ban ong ba ka Portugal ka long kum kawei ka team kaba khlaiñ bha bad kaba don jingkyrmen bha ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad ka Portugal mynta kam shym la ïalehkai tang ban rah ïa ka trophy, hynrei ka ïalehkai ruh na bynta uwei u rangïalehkai uba ïeit bha ïa ka ri jong ki, uta u Diogo Jota, uba la ïarap ïa ka Portugal ban qualify sha kane ka FIFA World Cup. Bad u long ruh u player uba don kajuh ka dream kum kine ki player kiba don ha ka Portugal mynta ban rah ïa ka FIFA World Cup. Hynrei sniewbok u Diogo Jota u la khlad noh ha ka jingaksident ha u snem 2025. Hynrei u head coach jong ka Portugal u Roberto Martinez u la kynthup ïa u Diogo Jota ha ka kynhun jong u kum uta u plus one forever. Bad u coach jong ka Portugal u la kular ruh ha ki player ba kim dei ban ïalehkai tang ban jop ïa ka trophy, hynrei ki hap ban ïalehkai ruh na bynta u Diogo Jota bad kumjuh ruh ka ïing ka sem jong u. Bad wat u Vitinha ruh u la pynpaw ba ki kwah ban jop ïa ka FIFA World Cup, ym namar ba ka dei ka dream ïa baroh, hynrei ki donkam ban jop na bynta u Diogo Jota. Bad ka Portugal ha ka Nation League kaba la dep ka la pynliem ïa ki tim kiba khlaiñ bha kum ka Germany bad ka Spain ha ka final. Bad ka Portugal ka la kylla long kum kawei ka tim kaba khlaiñ bha ha dewbah Europe. Bad ka Portugal ka la pynbna ruh sha ka pyrthei ba ka long kum kawei ka tim kaba don jingkyrmen bha ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad ka Portugal ha kane ka FIFA World Cup mynta ka don group lang bad ka ri DR Congo, Uzbekistan bad Colombia. Bad kumta ngi lah ban ong ba ka Portugal ka long kata ka tim kaba long favourite bha ban qualify sha ka knockout stage. Bad hooid ha knockout stage ki lah ban don ki tim kiba khlaiñ bha kum ka Brazil, England, Spain, Germany, Argentina bad kiwei kiwei, hynrei ka Portugal ruh ka don ïa ki rangïalehkai kiba tbit bha. Kumta ngi lah ban ong ba ka Portugal ka long kum kawei ka tim kaba don jingkyrmen bha ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem. Bad ka Portugal ka long kata ka ri ka bym pat shym la jop ïa ka FIFA World Cup wat tang shisien ruh. Te kaba ha u snem 1966 ka wan ha ka kyrdan ba lai, bad ha u snem 2006 ka la shah liem noh ha ka semi final, bad ha u snem 2022 ka poi tang ha ka quarter final. Hynrei mynta lyngba ka jingdon jong ka ïa ki rangïalehkai kiba tbit bha kum u Bruno Fernandes, Vitinha, João Neves, Bernardo Silva, Ruben Dias, Nuno Mendes, João Cancelo, Cristiano Ronaldo, João Felix bad kiwei kiwei, ngi lah ban ong ba mynta u snem ka Portugal ka don bha kata ka chance ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem. Ba lada u Ronaldo bad ka Portugal ka lah ban rah ïa ka FIFA World Cup mynta u snem, ngi lah ban ong ba ka pyrthei baroh kawei kan risa bad kan shad kmen, namar kan dei ka sien kaba nyngkong na bynta ka Portugal ban rah ïa ka FIFA World Cup, bad kan long ruh ka sien kaba nyngkong na bynta u Cristiano Ronaldo ban rah ïa ka FIFA World Cup, bad kan dei ruh ka sien kaba khadduh na bynta u Ronaldo ban ïalehkai ha ka FIFA World Cup. Te paralok, katkum ka jingpeit jong phi, hato lyngba ka jingdon jong ka Portugal ïa ki rangïalehkai kiba tbit ba tbit mynta u snem, ka Portugal ka lah ne em ban rah ka FIFA World Cup mynta u snem, lane ka Portugal kan poi haduh katno ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem? Te sa drop ïa ki prediction jong phi hapoh comment section. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Te lada phi sngewtynnat ban sngap ïa kum kine ki jait video, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïoh ïa ki video kiba ngan sa pynmih, bad kumjuh ruh kum ka dak ban support bad ban ai jingkyrshan ïa kane ka channel. Khublei shibun.